Hey guys, good morning. Pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ha kane ka vlog jong nga kaba mynta ka sngi. Te phi tip bad phi la ïohi hi da phi peit hapoh ka channel mo. Mynta nga la kham i long shutia, nga la kham long jaituh noh ban pynmih ïa ki video mo, hynrei mynshuwa pat te man ka sngi, man ka sngi beit pynmih video. Mynta la kham jaituh. Te kam pher, ngan ïaleh hi katba lah mo, wat la da nga bun kam ruh, ngan ïaleh hi katba lah ban pynmih ïa ki video ha kano kano ka por ba nga ïoh free time mo, ban pynmih ïa ki video kiba thymmai. Te mynta ka sngi ba nga shoot ïa kane ka video kam dei re ba nga leit shaei shaei mo. Te namar ba nga khlem ban pynïoh lad ban pynmih video, ka dei ka daw ba ngam ïoh lad ban leit kai lane ban leit shang shaei shaei re, namar da mih ka sngi nga la mih na ïing ban leit sha lyngkha, sep ka sngi wan na lyngkha bad wan sha ïing. Te tang kata hi kam don re ka routine mo. Te kam don re ki scene, ïoh lehse bun hi ki subscriber jong ngi kiba dei napoh nongkyndong, kata ka daw ba kim sngewtynnat palat re mo ban peit ïa ki khlaw ki btap, hynrei tang kito kiba na sor ei ei kumto te ki sngewtynnat hi ban peit ïa ki khlaw ki lum ki tap mo. Lah na ban ong 60, 70% te ki bun hi kiba na nongkyndong, te ki nongsor pat ki don tang kato kane ngut. Te na ka daw ban lait na kata ka jingshah peit dom ïa nga bad ïa ka channel mo. Te ngan ïaleh katba lah ban shoot ïa kane ka video mynta ka sngi. Namar mynta sngi ngi mut ban leit pynkhuid, ban leit prat ïa kito ki khymbat kiba don ha ka lyngkha synsar jong ngi. Te na ka daw ba ngi don haduh saw ngut mynta sngi, ki nongtrei arngut bad uwei u kynum jong nga. Te ki la leit sha khmat jong nga haduh mynne hi. Ngan pyni ïa phi katto katne ki scene jong ka mynta ka sngi ki long kumno. Te dang ïai peit haduh ba kut ïa kane ka video mo, ïa lehse ka don kaei re kaei kaba i phylla mynta ka sngi. Wah. 30 jait 30 rukom ki butterfly hi ïeng ne de. Kaba ïong ruh don, kaba stem ruh don, kaba pink ruh don. Ki bun ha. Ngam tip re kaei ki ïa pynlong meeting hangne kine ki thabali. Phi peit mynta ha ki area Umden baroh jong ngi, sha pynthor ruh ka long jyrngam mynta, sha ki khlaw ki btap ruh baroh ka la jyrngam suda ki lum ki wah, kum ha kine ki por hangne hapoh area jong ngi. Lynti ba jngai nga dei ban ïaid ki sienjam barit ban ïoh ngam lah. Namar ba nga la kiew katto ka ria te nga la sngew thait, nga la sngew jrem mynta. Namar ka patlun ruh nga phong kaba tait te. Oh, beh sa ka ler. Pat da baroh nga la jaw sep lut ka dur ne. Balei mynta sngi namar nga sngew ba ka long i kham shit bha ka sngi mo. Namar mynnin te ka kham long i thanda hi. Mynta sngi nga sngew ba ka shit ha ban na biang. Ala poi nga ne hajrong kum da ler. Te kito ki subscriber kiba la ju peit ïa ki video jong nga kiba mynshuwa mo. Phi la tip hi ïa ka lyngkha synsar jong ngi, ka lynti ka long kumno. Te ka jaka ka la noh ban dei kum ha ki thaiñ War. Namar phin hap kiew ha ki maw, phin hap kiew ha ki thied ding ei kumto ma. Ka dei ba jynjar. Te kito kiba dang thymmai pat de. Te phin sa peit, phin sa comment ka long kumno. Kata ka ïing kaba phi ïohi malu mala hangtei. Te hangtei ka don ka area shnong jong ngi. Te nangtei nga wan poi shaduh shane. Namar ym dei tang kata, ka dang jngai shisha, nga dang hap ïaid kumto nangne. Bad ka don hangtei hangtei ha kham ba long them hangtei hajrong, ka don hangtei. Phi ïohi utu u maw uba don hangtei, utei ki ïa ong ba u dei uta u maw tharing. Ha ka ktien um don mo ki ong u mawtharing. Te ha Khasi pat la long kum ka kynroh hi. Namar u ka long kum u, u dei u maw u long kum ka kynroh hi mo. Namar u shu kiew beit sak kumto. Kumba la tan ksai ïa i hi ka long kum ka kynroh u dei u maw. Mynshuwa por ba nga dang khynnah nga poi ha utei te mynta pat ba la heh kumne. Te ngam da ym ju poi than re haduh katta mo. Hangtei. Oi sha. Ha mynta mo nga notice ba ngam tip re balei kata ka kyntien balei ka wan ha nga namar ba lan ban ong mynta la shi snem. Nga la sdang noh kane ka jingleh vlog mo. Te la shi snem nga lah ban ong ba tang 10% hi ki don ki nongbhoi kiba peit ïa ki video jong nga hynrei shapoh Bhoi phi tip ki sngewtynnat tang ban peit ïa ki music video kiba long ïa shad ïa ïeit bad u actor actress kumto mo. Hynrei kim tip re ïa kata ka vlog ka long kumno, ka dei kumno. Te da shoot video kumne pat te kim tip re ba ki mut ba ym nang re ban leh vlog, ym nang re ban leh video mo. Te kata ka daw ba kim pat da tip re ka meaning jong kata ka vlog ba kin hap shoot kumno. Te lah ban ong ba 90% te ki la don hi ki subscriber kiba na bar jong ka Ri Bhoi kiba don ha kane ka channel ka jong phi production. Te tang khyndiat eh ngut eh ki nongbhoi kiba ju peit kiba don ki subscriber hapoh ka jong phi production. Te kito ki nongbhoi kiba peit ïa kiwei pat ki love story, ki love video. Te sa peit ïa kine ruh sa kyrshan ïa ngi kum kita ki YouTuber kiba dang rit mo. Kumba nga ong ïa phi ka lynti shane. Phin hap ïaid ha ki thied maw, ha ki thied ding ïa kumto. Te phi tang shu bakla te la wai. Te namar balei ba nga pynkiew ïa ka patlun kham hajrong khyndiat kumto. Namar ba nga tieng ha kane ka jingbit u thlin. Wat da nga dei shynrang ma kane ruh. Hap tieng hi em ïa u thlin da. Hana bia ha ka sa sha ki kynroh maw mynta. Ata dei nga la jan pos tang 5 minit da ïaid kjat da kumto mo. U mih um nangne ong. Soh Pailen. Peit, u don kata ka kynja kaba saw hangtei. Beautiful. Beautiful. Shon dos was pang phi mo. Oh. Nga sngew kumba la don. Oh, pat don re. Nga dang tharai ba la rung u thlin. Shapoh te. Ta ka daw ba nga sngew i long ñiew shapoh. Te dang check pat. Ym don ei ei re ta. Ym lei lei re. Da ïaid khlaw sha ja hi kum kine ki jait jingjia mo. Phi sngew ta ka um ba ka wan na krem. Te ka don pat shatei shajrong kaba kham itynnad. Namar hangne kan don hi shatu shapoh tang ba ka ngam pat ha ki poh ki krem ong. Tang tu hajrong tharai ba ka don hi. Oh, ngan khait da ne u sla. Oi, oi. Oh, tari rum don ra. Ka best tari. Oh, kat kawei ka kshaid ba hi. Ka i long khuid ha em ka um namar ba ki um kiba don ha khlaw to mo. Ka kham long khuid ha. Ta dei ba ïoh dih kum kine por ba shit mynta. Uk, la lut baroh. Ngan dih shuwa mynta shipang. Ngan dih shuwa. Oh. Phi kata ka kait kaba don hangtei. Ka la heh phi mo. Ka la biang hi. Shibit ngan rah noh. Ka la dei por wan ha ïing te ngan sa pdem noh tang shi sngi ar sngi kumto te ka la biang phi ban bam katei. Phi tip. Ada ada te ka dikhu. Phi tip uei uta uba ki ong uta u Sohkyndur. U Sohkyndur u dei une. Uta u Sohkyndur uba ngi ong. Por mynta ba u la hap soh une u soh jong. Te u bun ba u la hap mynta ka dei ka por hap jong u. Kumne. Te hajrong u dang soh. Une uta uba ki ong uta u Sohkyndur u bun ba lai ha kine ki khlaw kiba don hapoh Umden jong ngi. Uta u Sohkyndur. Te kane ka bynta kaba nangne haduh hangtei hajrong ki la dep, ka sah tang katei kaba don shatei sharud hangtei hi. Bad kane te ngan trei shuwa hangtei hajrong, ki la trei hangtei hajrong khyndiat. Te ngin pyndep shuwa ban bam ja ei hangne. Te ngin lah ne ngim lah ne mat pyndep ïa kane mynta sngi ngim tip ra. Namar ka jingbun u phlang phi. Ta ngan trei shuwa mynta, ngan ïaleh katba lah ban ngin pyndep mo ïa kine ki bynta kiba hangne. Te ngan trei shuwa, ngam nym shoot video re. Te ngin sa ïakynduh hadien mo. 2 seconds later. Mynta baroh ngi la dep lut pynkhuid lut naduh na tei na jrong. Ta haduh hangne harum mynta. Ngi la dep lut baroh pynkhuid mynta sngi. Namar nga la sep ha mynta. Ngam phong ra sopti namar ba baroh la jhieh lut ka sopti namar ba jaw sep kumto ong. Te mynta ngin sa sum, ngin sa sait noh ha kato ka um kaba don hangtei harum. Te nangta pat ngin sa leit phai noh. 2 seconds later. Mynta nga dang shu dep sum, nga shu pyngngad ha khyndiat mo. Namar ka jingshit kaba mynne te phi haduh ba ngam lah ban batai. Ka jaw lut ki sep na dong na baroh sawdong ka met ka phad ka jaw sep. Ka nga sum hangtei, nga shu pyngngad ha mynta. Ka kane ka kait hangne ruh nga la dep thep hangne, te ngan rah noh, ngan leit noh sha ïing.